Ki arngut kinong song sinong jang kapen Ursula constituency mantakas ngi kilwan ban yakram berkilat partai kubot ban ajing pensai halor kejing sya kentho bat kejing sya snedur UMLA jang katai kathan ba perstun tensong dak baong ba kejing mi kejing kentho hakir rensan sosial media kala kata hadu kata-kata yaki kum kiriu paj ba amar kejing kentho kalong kejing kentho ka ba klem nong rim ka ba kejing kentho ya ba perstun kalong kumba daisu buriu kini kilong kumai kilong bakane kejing kentho kapen i baki nai kinong kentho kidoi pedang sadin berkidang deki reudom kiba ya ubriu kala penyaran kat kerdan om sukum ubriu namar kejing kentho kapala isaj met hadu kata-kata kilong bagejing kentho hawiya dai berkejing momdon karai kapar pusla kadai ka ketin jelar sudah namar sibun ba kikam penrai tiba une UMLA kapun usla ulale kilong nadu karai ka kiu kum haka bayadai kamtam haka surok kilenti sengkieng pat sibun ba kikam penrai kilong habiya dai berkejing kentho halor kejing bom terekam kapun usla civil subdivision haka baki kertong ki hab an one file ki mention ki social law ki ong bala sere namar kejing dangrit han gajaka par kejing bomdon gajaka kalapen long baki kertong ki hab an one social law ndrai haka wedai bat ki kam ki ba don kam na betau paj ba kan ne kas office kala laban ajing sakri ka bapaka haba po kapen usla constituency tena kalian ka jonga kum I wei na kinong syong sinong jongka pen usla constituency ngawan kenang hang ni ban pensyai sa piki media ban penpau hapi ya ka I ka bang adon kajing snu ka jonga ba kajing kentho ka babun ka baki priu kila kentho aki social media ba per pang UMLA ka jongi haka baki ya kanu kam ya kanu ka jingjia ka bajia po ka state ki jongi la syukun tho lut hau ba du prestun tenga kum ka wei na ki nong syong sinong jongka constituency pen usla ngas ngurem bat nga don kata kajing sngu ba balai mo ba tang ya ujongi gibriu kin kentho ban sakawai ru kidon ki pakan tho hana ki ong ba kapen usla constituency kamdon setia karoi kapar kat ba mangipat ki ba syong sinong hapo kapen usla constituency nilayo I karoi kapar ban nilayo I ru baki skim ki ba per ki latuj seki jaka ki jongi ki surok ki lenti ki sengking ki labiang bad hoj kidon hi ki jing duna hang tai tang ba kum ubriu 4% ngimla ban biang ngimla ban penhun ya barok tang ba ban ong kumba ta sya kan tho ba kam biang kata kalong kapom la long namar bangi kum kinong syong sinong kam tamanga nalayo I ba keladon kejing kelah nadu ba ibadu perstu ni lawan kum MLA ka jongi house member hajar lai kada du mentah sibun kiskin ki ba per lawan ra ban om syu tang kata nilayo ru yaki sibun ki development ki balawan hiar siapa kaja konstituensi ke jongi ban ngayo I rupa idon ki pakan tho hana ba nilayo ya ka civil subdivision Henry kata ka civil subdivision jongi kam trekan tena kalian ka jonga ngas ngau lengo ba hakan ko rukom kita kibriu ki yo I bakam trekan hoi ban file nomination kita ki candidate ki ban yale ya ka election te kampat la namar bakam pat piang ka jaka Henry ya ki jingdon kam jong kirit kiri apan ki bahap hapo ka constituency kala bingdun ngimdon kam syuk anwan sisilong nilala ban pendep ki kam ki jongi tang hapo ka pen usla civil subdivision bat ngas ngau ban ong ba balai ba ki briu ki kwa bit ban ken tho tang ya ngau kumba tang ma hapo ka ne ka state la jong ngau kumba dai ma ubabat sabi ya ka state I bro ka wei balai tang nakadaw simen kabalik saya kim so tenat ya kikwa ban kentho nalor kata om tang baki syuken tho kisnai kidur kidar ki le haru pamjan ban kane ka pen I ya jinglong bin bat ya ka jinglong riudum ka jongi mo ki jai ben riu ka jongi hakaba ban pen tho bria ya briu hamtam ubadai uparado parasnam ki kloi ba ban bisyar pat ya ka kam ka baula le ka baula wanra ki jing mentoy ki baula wanra hapo ka time na jong umdon ba bisyar kinang bitang kumdon ka dukti ban bisyar ya ka baula le pan umdon ba bisyar tenga na kalian ka jonga ngamdei ita iba ong ba ngadon ka jing adai ka bajan henry tangkum iway na kinong syong sinong ya ka bangala yo I ya ka roy ka par ka bangala yo I bakalawan siya kisnong ki jongi
syakitan ki jongi ngakwa ban pen pau syaka perthei syaka perthei bat syaki nong shong hi jong ka state hi barok kawi bale se ki banabar jong ka constituency kim tim rei mangi ki badon hapo ngiyo i kampai kata batang ini ngasngo ba ngai kuble ya pi ki press ki media barok ki dia nokot nowet hakaju hi ka konstituensi bagi kong konstituensi pen usla dengan le ngam dadai le ka briu ka banang ka bastar ka briu ka balet siabri te hata ha balet bri man kasngi menta kini kimbu bai ni la ya pem kita ki kubor pet te kan no ngapang ka men sim hi ngaru ngadai tang ka nong song snong te nang ta ngadon idukan barit hatai ha adan lengtak parking truk te na kata kadau leng ba kini ki kubor pet kan no kalong ngong pen snok si yang kum kalong kami tengok ong lada kum no ruhi ngan lech sepen usla ngan wat ki lenti kum no ban yo ban rung syakita kilat pathai kubor ban yo te bat phalem ya kita ki ba ngau ki ba pen pat ki ba pen kuslai ya ka don nut ya ka men sim yong namar na pen tau niu nong ya lam niu nong mik man yong ni ngaru ngam dei bahajan lani nakanu kanu kaseng ka parti ngadai kari pajba tang bangi ki long kami ni yo i ya ka ka bau ni nong mi khmat yong ni u yo sngo badu kit sisya kam ni ma bala dei sisya ka long kami ki khon ki kiti ni don te sibun ki ha ki dingai ganti ngale ngadai ka briu ka ba telot ka mai ka ba ka ji duna na dong sadong hakil yang baro te haba pikloi ben lejut haba pikloi ben lejatu ukloi te ben haram kapang ka sitom hakano kono kaliang ka benta pat ka bai kot ru haba pinut ban lek yu pen keladi kam tam hakapang ka sitom habadon uai dek tena kata kada hakano ka rukom bangan perkhat ngan yo lem ban pha ban yo wer ya kita ralok ban snow te kum bas snow manga tenang taru kum baong kane ka wei ka balong ke jing hikai ya ki pateng jongi ki khon ki hatolong pleng se mo ban sukren yau briu kat bamon te ladanga ya pi subu pi ngong u briu ba kumta u balong kumta ya ka jing sniu te ngong ya pi henrei pi phem sim long tang na jerong nasla ngasuk harap ya pi sno ya ham phim deo phim puslai te na kata kadau ngawan khanang sakini kilat pathai ko bor ban long ka jing pha kalawai haki khon giti yonga jong pi ki khon ki siu bạn đã lấy rồi thì lòng nghiêm dụ đây rồi bạn share là này bạn keren palat yau grill và cả long cả bên mỏng thế nào cả đau khẩm tâm kari khasi jong isa di kari wa thì cả long kari cả bạn tip grill cả bạn tip lay dụ đây rồi bạn cái đầu tí bạn thiêu bạn thâu yau grill ya cả lạch jong đây bạn perkhat ya là đây bạn perkhat ya cái ying ya cái sen đây bạn perkhat ya cái khôn cái tì và nghi rung ngim biang te ngimbiang la dayo mangiru ka juhi ti na kata kadal ngim dai re ban ya thau ban ya wo ban ya keren na markane hikai ma phi ine ki banang basta chene lang ba ine ki lat pathai ku bor tip rut chati chanong kendong mangi inong kendong mangi ki babi ki basisul ki basidur kat ba ong ka mobile ho ade ti na kata kadal nga ong ya phi te na wan khanang hang ni ban yo ban ya ai lem kata ka jing pen sai và dalai nene sakmat la dalong kat bala tu tingin ya persiang lang namar kane dei ke jing pangri ka bisini kalor ni kata ka wat dau ka wat nia ka wat dong ke jing pangri jong ni hari kasi jong ni khi yo i le ba phimut ban kiu te thawat te kum no ban yo ban ring ban tan yo ba un hap no namar kata ke jing pangri kata ka bat dalai ru ngim la su ban ai jing ban ai dawai ni banเป็นเขียกันนี่นักแต่ดาววันขนาดนี้เลยสิกันนี่ก็ยิงหยอดลาดยองาวันขับบอกกินนี่กี่ลาดผัดไทยกูบอลกันลงก็ยิงเท่าทำไมหน้าก็เป็นตาก็เป็นซีมก็ดอนูดยองายองพีอีบาดันลังตรงนี้ที่บาลงกินน้องริงกินน้องตานยากันนี่ก็ยิงเทรนยองาเลยสิยากันรีบัดก็ยังเกินรีบยองนี่อากันนี่ก็ยิงวันยองากันเยอะลังยากันก็ยิงเป็นเขียหาkita kijak kirukom kijing bisni kita kijing lor ni ini wat kalat kalenti kum no ken ban ya perkhat lang hakano karukom ba kata kajak benreu khasi jongi kan lai na ka bakum pini himut kanai kalong kabi ka basir khaitan kham tam lai ki samla
Ade tang suyo ya kini kijing keren na po mo bayi teh bari dek teh na kata kadao imano ki bayo sngo ya kani kijing keren jonga wer si saya pi to ya sngo thulang ya kani nang ba kala sai kala sisni ha ka konstituensi ni ka re ka jaka ni kisnong kitau jongi ngindu no kani ka basuk kedau keti bek teh ti we tang uwe balai tang uwe babakla ngate uba biang hen re ken mau daya sning kun daya sning geti pi ki bala don la se la ki kun ki hen ben ki para dalai lei rewat du lin ban kedau ti ya ki we ba ki persang ban kedau ti ya ki we te da perkhat ya la de tengah si ngapa si ka men sim balai barok si kata barok kata kita ki sning ju yo te we mele jong ibu kum kune na dai ka brio ka basem jenja te hen re ba ka jing don jong une si gun ba ki para long kami jongi ki bala bantai ya la ka jong ka yin ka sen ki bala bantai ya ki kon ki ti tham tam la ki por menta ka por pen lek school ti na kata kada nga khot nga ya wer ya ki bada lei ru ki du dei ban ti dawa da shem da tip wat dumlin ban sungai klumar dengar ngong ya pi ha pi pelaj ya kinu ki kubor da bisa da wat ya ki tu ki nong wan namar ba lei kalong pen ban kumba wer daulin hakawai ke borti ni kawai ke dabor kelak la lilut kelak la long rongut tina kata-kata teng-teng kalong ke bisa kawai kumba suken thon